Khubor ka Batesi TV. Lawan da Shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ka Sarkar Jilla ka jingpen bena lingba uskretari jong katanat ki kampo yeng uba CVD Dingdo. Kala pentip syakipaj ba nongsong snong jong ki South Lake District jong kani ka Jilla Meghalaya ki bakentub ya ka East Khasi Hills District ka West Khasi Hills District ka South West Khasi Hills District bat ka Ribhoy District ba an kang shwa shipor na kabenta sa phupra kanta ya ka internet kom shibenta ban te la kam ya ka jingpen sa priang ya ki jingjia ki bala penthun ya ka shong sup shong san ya ka rensan jong ka social media kata kum ha ka Facebook ka Twitter bat ka YouTube katanat kampo yeng jong ka sarkar jilla kala pentip bru ba ka jingkang no shipor ya ka internet kan sedang nadu ka por 100 baje janmate jong ka khat santarik ubnai nailar arajar arpuwei Susu hau ni ukurwo katanat kampo yeng kala pentip bru bala dadon kido ki bapen kenya kane ke jingpen bena bala penjari hapo ka section 5 bracket 2 jong ke Indian Telegraph Act 1885 but ke temporary suspension of telecom services bracket public emergency or public safety rules 2017 kinsha penchitom ha ka section 188 jong ke Indian Penal Code but hapo ki kindon jong ke Indian Telegraph Act 1885